an ai hi jing ik bashisha Kani-kadai ka Akashvani Shillong. Parlong nos ngam, haka program Aiu Ki Doctor ki ong mantakastem. Ngidon manualam siya piya ka interview bad i Dr. Kamwamangika Rapthap, Paeditrician, bad kaphang jong ka interview kalong halor ka jingpang stem lani ka Jaundice, haki kalung badang syudep ka. On siya ka interview da Smt.Kloisimon Kharsyntiew. Kublay pi baro ki nong sngap, ngisngaw kamen shibun bahaka ni kapor ngidon dia ka interview bad i Dr. Kamwamangika Rapthap, Paeditrician, iban aya ka jingpan syay siya pi ki nong sngap. Halor jong kani kapang kabangi ngilabu kata ka jingpang stem lani ka Jaundice, haki kalung badang syudep ka. Deswa bagini siya prang kani ka program haka baning kong ngasya me kani ka lan ban pediang sngub hai pi Dr. siya kani ka program bad ngada kermen scam ba kani ka program kanlong ka jingman toy kanlong kalat a jingtip nagabanta ki parlong nong sngap tam ya gitu ki badang syudap khaya ikhulung te doktor namar ba kumbangi ju sngo bat ngi ju iya kini ski ba menta ki buan ba ki ba yatho ba ki khon jong ki stem masndep kha khnang ba ngin yo ya ka jingtip ka ba shai na phi kum ki nong sumari ki khulung te sung ba ban batailem ka kini ki jingpang Jaundice kublai shibun kong ha kumba phila ong kani ka Jaundice sementa kala kham kinrain de ka jingpang Jaundice ka de kum ka kerteng hi ki ong ka de jingpang stem te kum ka kerteng hi ka symptom ru ka de biki khulung ki stem tiki jing stem ka long na do ki khmut ki khmat ki dur ki dar ka met ka phat hadu ki kijat teng teng mo ka ki to jing stem gane di ka Jaundice kan te ka dak jong gane ka Jaundice ka ritang ka ta ka jing stem hi kublai shibun doktor nam tak to ka jing pachai ka jong phi te ngangai scam ba ki no ngap kila tip menta ka gane ka jing pang stem la ni ka gane ka Jaundice tingin niya pai pade sya kani ka jing keli ka babuan te ki ki dak ki shin ki ba khampau ba lada yo kani ka jing pang lada yo kani ka jingpang Jaundice ka we ka de ba ki yo ka ta ka jing stem de ko mangala batai ki stem lut ningkong ka sedang na ka khmat te teng teng hadu gini ki pelo khmat ru jong ki khulung ki stem suki pa ka kiu ka jing stem ka poi sha ka met ka poi shi ki jat ki kiti nei lada ka poi shi ki slak ka jat ka mut ka kiu ba ta ka jing stem ken kata ko we ka baar ka long ba lada ka jing stem ka kiu ba ki khulung ki shi kham tlot khindiat ka ba mut ba ki kham duna ban bun nanta ka umpen chi jong ki ru ka kham long jungut ka kham long stem ken te kani ka de ki dak ki shin jong ni ka jingpang Jaundice kata kamut lada ki khulung hi ki duna ban bun bat lada kata ka umpen che jong ki ka compare ka rong ko ma pi om tan mo te ko mat ki kemi ki pa ki la de ban kham long pikir ba i khulung ila don kanu ka dak jong ka jingpang ka jing stem ka bade kani ka Jaundice mo hoi ka bomut ka umpen che ka kham long stem la ni ki duna ban bun ki le tlot ko mat khaman pikir ban pet ba ki don nem ka jing stem ken ki di ban pet ki khulung ken hoi te doktor ngala ban tip pade ki ki daw ki ba panlong ya kani ka jingpang Jaundice ningkong ning sharp kani ka Jaundice ka jing shisha kala ban long normal ru mo ka bomut physiological ka bomut ba buon ki khulung ki ba apalat ya ka arpusaw kanta ki yo kani jingpang stem ken tamba omdei baro kani jingpang stem ba ki don kaman eye treatment mo normally ru la ban yo kani jing stem hindrei lada ki tu ki khulung bade ki ba ya pair ka blood group na ki kemi mo shibok kum ki kemi menta ki dei O positive blood group ki khulung bat ki dei A positive la ne B positive ne ti ki ni ru ki kham kloi ban yo ni jingpang Jaundice ken ti kata ka ba ar ka mo ka jing pair blood group ka balai pat ki tu ki khulung ngishi kham yu ha ki ba ki kham duna bandi dot bandi bun de ka bomot ki ba kham long dehydrated ki kham long terkhong ka met ka phat de ki tu ki kham kloi ban yo jing stem ken ti ki ni ki de ki ar lai tli mo ki daw ba ki khulung ki kham yo ka jing stem kuleshi bon doktor kila long ki ba shai ba ki tu ki jing batai ki jong phi te ha bangi pha sha kane ka we pa ka jing kali ka baong balai ka jingpang Jaundice ka kham kan re ha ki khulung badang syudep kha te phila ban batai kandiat halo jong kataru hoi ku mangala ong khambon sin kene jingpang Jaundice de kala ban long normal ka mut physiological de ka bomut ba masendap kha uni udo not mo liver bangi ong de umla ban handle kenya kini ka snam ke ege jong khulung na ta kada ki khulung ki kham yo kini ka Jaundice ken de ki ban shudap kha mut ki ba hadin ka arpusaw kanta tangba namar ba kalong normal kalong physiological de yikini bunsin kham dan kam treatment than lada de ba ka blood group ki biang ki bun bhagi khulung kani ka Jaundice ka khoi la ka khoi thi na ta kada ki khulung ban shudap kha ki kham yo kini Jaundice kani ka de lada ki khulung ki ba biang ka blood group lada ki biang ka bun te kita hi ki de ki daw ba panlong mo bat habangi phai pa de sha kini ki lat ai jing sumar
Sibuk la da day iklung ipala don kaman ai jing sumar. Hoi. Te da kino ke la jing sumar ke pa pi ju ai ki ba yo ikan ke jing pang jaundice. Yakni ka jingpong jaundice ni kung mga laong kalaban long normal ro day. Kabamut ba lada ki khulung ki long jaundice ni lada ki pini ha ki doktor. Hoi. Buon sin ki doctors kin check kin pet ya kasnam jong khulung ki check ya kasnam. Ti ki check ya kata ka bilirubin bangi khot mo bilirubin level jong kata ka jing stem day. Ti lada kata ka bilirubin level kalong palat ya kata ka cut off ken bangi ju shim day. Lada ka ngishim palat ta ka cut off. Ti kamut ngi haban ai kata ka treatment ka bangi ongka phototherapy lane ka light therapy. Hoi. Lada ka palat ika level kamut ngi haban ai kata ka therapy. Hoi. Ti lada kampat poi siya kata ka level pat omdan kaman ai light therapy ken. Hoi. Hoi. Ti ka la jing sumar ka dikatahi pan check ya ka snam pet ya ka bilirubin level bat ban ai ka light therapy haki hospital ken. Hoi. Hoi. Ko boleh sipon doktor. Ti kani ka ba piong mentan kani ka light therapy ka baju sumar hapo hospital mo. Hoi. Sibuk la da day hayeng la ana em ban si me kani ka ju ka jing sumar. Pet ya kini ka light therapy bagi ai hospital le ki ai da kini ki bulb ki bala along special mo ki bala along specialize ki ba rukom ai jong ini ki light ikila da calculate ken kat no ken ai kat no ka jing shai jong ini ki light kat no ka jing stem jong ini ki light ne ti ya kitu kamut tang ha ki hospital hila ban le ne hayeng tingim la ban ken ne kini ki light kumno an umlai ban yo na kanu ka source ru mo ya kata ka light temu tang hospital hi ken la ban ai sha yeng te ban sumar ya kene ka jing stem la da ka kiyo ya kene ka kumanga ong la da ka long palat ya tu ka level ne kamut hayeng umla ban sumar ken hape ban le hospital haba ban ajing sumar hapo ke light therapy ken Ti kalong ka ba singaj na la ki sumar hi hapo hospital na markuba pipila batay mentan mo ki don ki jing theu ki babiang mo. hoi. Doktor kumba ka no sngi ai pa de kan shimpor ban sumari khlung khanang bi inyo ya ka jing kwet jing kya na kan hi ka jing pang. Bunsin la da la sedang kloi hakapor babiang de kene ka light therapy. Te kamut hapo ka shisngi te ka ne ka jing stem ka duna hi bon gi khlung ka duna mo hapo ka jing stem hapo ka shisngi ka ja. Te kum gini ba pair blood group e eru shisngi arsngi egishim por ban duna ka jing stem ken palat ya kata te kim juda kham shim por kata ka de la da ki let kloi hakapor babiang syaki hospital ken te re da de balit slam la ka kiu palat to ka jing stem te kamat kan kham shim por kat kum ka jing pang kum ta ka shim por ken Hoi. ne To ko blei sibun doktor ngatrai ki no sngap ru ki la yo ya kata ka jing shai ka ba pi pila batay mentan. Te hakino ki benta jong ki khot met doktor kane ka jing pang jaundice ka kham kata ken. kani ka jing stem balai bingi kwa ban ai kani ka therapy wud mo kani ka light therapy wud kalong namar ba ka jing stem lada ka kta e ka khle nama ka kiu sha ka jabiang ru nei lada ka kiu itu ka level bangi onga cut off em lada ka kiu palat ngem ai therapy ha ka por ba biang ngem ai to ka light therapy lada ka kta ka jabiang to ka mut ka poi sha ka ba ma ken Hoi. tika dokot met ka ba kta e ka ba ngi shep tieng mo ka de ka jabiang Hoi. Ti kumpa pila batay mentan doktor ya ki benta jong ki khot met ki ba kane ka jing pang ka kham kata mo. Te hatu kane ka jing pang ka long ne em ka ba wanra ya ka jing ma la da ikhlung iyo ya kane ka jing pang. Lada ki ai kloi kene ka treatment mo lada klik check up kloi nei ki check ka tu bilirubin level ko mga ong lada ka kiwe ka level da ai light therapy kloi te kam juda khamele hi tang shisngi arsngi kala khot ka jing stem kila yo ban le chiyeng henre lad mlit shim treatment mlit check up lada ka jing stem ka kiu shadu sha clear te ka poi ka ba ma ken namar ka poi sha clear ka mut ka poi sha jabiang nei te poi sha jabiang te ka mut ka poi ka jing e mo namar ba ka control jong ka met ka phat te ya na jabiang hindai te shi sin poi sha jabiang te ka mut ki khlung ki kham shi tom jor ken Ti indah ba kane ka jing pang kala poi sha jabiang te ki dang don ki lat jing sumar ban penyo jing ko yaki. banyo ka jing kot ki don ki la jing sumar mo tambah kini hak balik ki hospital ki ba kham he nama ki don ki la jing sumar ko mangi ong ki exchange transfusion e te ka ni te ki hospital barit umla bani hospital ba he ne te ka ba ar ka long shisin bala kta ka jabiang te ka ige banja hadin habot ngimla ban ong ne ta ka daw ngi kwa ban penshai ken ba lada yo istem gi khlung lada yo i ba gi khlung ki sedang stem rumala kum tu ba balik check up no bot nai bu hayeng mo de khnang ban yo ka treatment ka bri ban yo
Tingi kermen hi ba ki basngap ikan ko program kamtam le si ki don ki long kami ki bedang krek ban kai i kelung. Dan ila ban ki long kami ro ki bedang chudap yo i kelung. Ti kan ka jing ya keren bat pi ha kan ko por le si kan long ka jing man toy nam ta jong ki ba kiru kin tip shai kumno ban pikire la ki jong ki khun ki badang chudap khamo. Ti doktor ha kan ko por nginya phai no sha kan ka jingkeli ke babun. Namar ba ngitip hi ba habadang rit khun hi kemut hab ai bun sien mo. Ti ngasukwa pa de bantem kat kum ka jing lap jong pi ki nong sumar. Kum ba kat no sien ai dai ban ai bun pa de i khlung. Sukwa ban tip khanang ba ki nong sngap kin shai ken. I khlung te i dalade hi ipan bun mo. Kamamot mde kumangi ai dawai lai sin chis ngi saw sin chis ngi dai. Hinde ka bun ti i khlung haba itngan iyam lada yam di ban ai bun. Tega momot lada kalong shipau kat ar kat wesien kat no sien ru kat dang tngan i khlung di ban ai bet. Tega mot kamdan kata ka fix ken ba ong ba haban ai ar sin lai sien dai haban ai bet lada tngan di ban ai bun bet ken. Dai Ti doktor ngaju syam barabor ba kini ki long kami ki bedang lung khun mo. Ki ju ong ba i khun jonga i thia bet. Ti i thia da ki kenta ti bangamut ban ai bun ye i ru ngam yo lan. Nakaliang ke jong pi kung pinong ai ju sumari ki khlung mo ti phila ban ai kano ka jing batai ka jing matha ki bakum kita kumno kin le. Kata ti nge syam ba ne buan ki kimi ki ongom tan dai. Pegi khlung dai hapor pagi don hakpo min sngi ki thia ba min met ki ki dai ti lada mi bar pertheiru kilongum ju min sngi kin thia bet min met bre kin ki kin yam kin tngan chi tngan dai ti min sngi ki khlung hapo ka shiteyo artiyo ni kin longum to kin thia bon kin ta tama min met kin khie shi khie te ke e ba ki me ki la ban le ka long min sngi la da ki thia arkanta tamru de ki thia omele mot ap ailat ki kumba de ki thia adu lai kan ta e te dang long man ailat pala de ka lai kan ta te ka bhaba kersiu no mo ye ka ba min sngi ken min met bre te ki khlong kin yam bet kin yam kin tngan ken te ka mot ki la compensate no da ka tu ken te pala de ka lai kan ta te wanom ailat ban thia than min sngi ye ki khlong ki bedang shukha ki bedang hapo ka steyo ken ile ban ai buin bet man ka lai kan ta kom to te min met pada kin det be ki khlong Te nga tharai ki bas ngap ikani ko program kila yo kita ka jing tip ka bashay na pi yo le si nda la pala de kalai kan taru ong badang thia i khlung te kumot kawan ra pa de ka jing tngan ha i khlung wat haba i yo thia ru mo te la im kan det makanaru kumot hab ban ye le ban kersiu ye mo pala de kalai kan ta te hab kersiu hi ban ai bun Ti kuble shibun doktor na kam ta ka tu ka jing pensyai ka jong pi ha ka bi dei ba ka tu ka benta nginya phai pa de sa shakani ka wei pa de ka jing kali ka bong ti ki e ki la jing ya da ki ba kong san ki bari ban shim khanang mat lai na kani ka jing pang jaundice nga thrai na ka liang jong pi ru pi ju tha thrai ki nong wan shim da wai mo ki e ki la jing ya da bari ban shim na ta kani Kawe ka long ba kung mga labatay di ting da de baduna bun ru mo ki khlung shi khamyo jaundice ne te hab yele be ban ai bun be khlung man ka por man ka ba itngan di ban yele ban ai be kin ka bun ka dot de khnang ba in kham duna na kani jingyo jaundice ke kawe bang shukwa ban penshai be ka long ba hab ban chus ngu tho ba lada ki pair ki blood group de ki khlung te ka bomot lada ngi ai bun man ka poru lada ki de ban stem kin stem hi ka bomot mo hab shu tip ya kata ken Dei to khoble shibun doktor de hakini ki sngi ki ba mata ki jubun hakini ki kemi ki ba juut ba kim mi bun mo ti shibut la da ki kim mi bun te ki ki jing suma na kam ta jong ki pa de khanang ba ka to ka bun kan mi bat ba i khlung in yo ka bun jo ka kemi ken ningkong ay hakini ki sngi ki ba ningkong ba ar hadu basngi balai kom to ne ka bun kan duna bet mo ti ka bun ka bas dang mi ningkong na ka tu pa de ka bangi ong daktin pareng ka colostrum mo ka tu jing shisha ka long klen ba Ti ka bomot ka ka jing mi na ka tu ti khlung ki bun kin kedang bet da ka tu umdan ka man ai palat ken kamu ka tu la biang hadin ka tu pat lada kadang dunai ka bun kamot ba ki kime hab di jing di khambun ken kadang la bandi ki kime kamot kadang khamdam ne halor jang ka ni pat ki kime hab ban ai bun ru man ka por bi khlung ipan bun ki ban ai kejet bet nyamar kani ka jing mi bun ka ya ka kumangi ok tin pareng ka supply demand kamot kadang pan di khlung kata kadang mi ka bun ken kadang kejet kata dang mi te kimi kumno ki la ban le ban pen mi shu ka bun kamot di ban ai khlung man kejet ken kadang pan ai ban kejet kadang mi ka bun ken
Ki judan pada ki baong ti doktor ba ngindale kumnu kami ti don inu i benta ibaki ki dai ban pendon kam da kinu kiter le sila da kami ka bun jong ki kan. Kata ko gede ba ong mo pedi ban pin kecet ba i khlong deh. Te ki don ki ba lada ki khlong shubuk le se ki di khlong ki ba khambret ki ba tlat ban kecet e gum to mo. Te ki kemi ki la ban chu kem no kenya to kadut. Kenang ba kan mi be kalong ba kecet kan mi be to kadut ken te kadang kecet khlong la ne kadang pom mi keme na kat padang kem de kadut kan mi ken. Te kata ki la ban le ken. Nalor kan ni dia kalong ba bun sin ki keme la da ki iba kami ba ka bun gum to ne. Ki sedang ban stress, ki sedang ban kuslai mo kimi athia ba. Kaniru ka penduna dia ka jing mi bun jing kimi ken. Tiki kimi di ban kam penduna ken ka jing kuslai di ban kam jai ka mo ka jing mut jing berkat. Kenang ba kinum long stress palat ken la be ban ai bun ken ka bun kan mi ba. Tingis ngutanat si bun doktor tu ki jing batai ki ba banya ki jong pi ha ka bi dai ban ki tu ki kemi ki baju ut ba kim mi bun ha ba ki la yo ya i khun jong ki ru te ka jing batai ki jong pi ba ki dai ban di ba ya ki jing di nang ta pa de ki dai ban ai la de i khun ba intan bar ka we ru ba kin chu khem no la da mla ban chu ai direct ba i khlung mo te kalong ka pas ngutanat ban yo i kata ka jing pachai na pi khanang ba kilong kami ru kin sungu thu ka ike baki ki ben le te ha kani ko por nginia phai pa de sa kani ko wei ka jing kali ka babun kini ki khalung doktor ki ba yo ikani ka jing pang jaundice ken te ha ka por bai dang shudep kha te ki la pat ne e man yo bian kani ka jing pang nda ha ba ki la kham san Lada de gini ka jaundice ka ba ngi ong ka neonatal jaundice ne mo ka jaundice jong gini ki newborn mo na ka jaundice jong ki khlung badang step kha kani te kan ne tang hitu ipori hadien te kani ka ju ka jaundice ka numwan chu kan te la kham he de Kemudian katu ka dai betang na benta jong kituki kelung badang sedap kha hoi. Hakani ka por pa de nga kwa ban yo ya kani ka khubo jing kentu na ka leng jong pi ya ki pai ba nong ngap ha ka bi dai ban kani ka jing pang jaundice na kam taki kelung ki badang sedap kha ka ba ngi la yo banya kren do mne ken kum ka khubor kelung hoi ka baning kong iya nga kwa ban ong ba kani ka jing pang stem manu ru la ban yo ma ki kelung ki bakum ru ki la ban yo de te om de tang kita ki ba pair ka blood group om de tang kita ki ba duna ai bun de te kawe ka long ba lada ki i ba ki kelung ki long stem kum to ka ba ban ya lam no sha ki doktor mo ban check namar ba kumanga ong yot on ka man test nam don ka man I like therapy de namar ba kinyo ka jing sumar ka ba mo kanang ba kan biang hadin habut de ka ba ar ka long ai be ka bunyi kelung kanang ba kan duna to ka jing stem kabalai pat di ban ken mau ba omdon dawai e bala penjai ka jing stem omdon dawai ba di mo ka ban penjai ka jing stem ka de betang ne ka light therapy ka ba kila ban ai tang hospital mo ban ong ban sumar hieng e te ya ka jing stem ka bala khambun omla ti kuble shi bun doktor na kam tak to jing penjai ka jong pi ha ka be ka ne ka benta ka jing kentu ya ki kemi ki badang lung khun chapang ka ne ka jing pang jon de sab ki de ban tip chapang jong ka bat kum no ken le la dai khun jong ki yo ikane ka jing pang mo ti doktor na man nge kren hi ikane ka jing pang stem jong ki khlung ki badang shu dep kha ti nga shukwa pa de ban kli phi kumne na marba ki don bun ba ki long kumi ki batang shu i ba la stem hi ki khlung kamot hoi ki ra sha ki jaka ajing sumar kawai pa de bak she don ka tu ka jing sngo tu pi doktor ki sngo shep tiang ki long kamba ki la bu ha ka jing seir te yala ka jong sngo ka jong ki ti phila ban patai knet ha ka be dei ba kata menta kala ayat ka juk thamai mo bani ong de ngila don ki test ki ba khambun ki lat ban check up nanta ki la jing sumar ki ba khambhan de te kawe ka long ba ya kani ka jing stem menta ngila don treatment min tram ju don te la ami kani ka treatment mangin ong ka light therapy de bangi ong te ya ki kemi ha ba ki khlong jo ki le check up la da ki lap ba ka jing stem ka khambun la da don kam man ai kani ka light therapy ka ibang ko aban ong kalong ba wanom tiang ke ne namar ba ya baro ki badan kam gani ka light therapy ngi ai pat kim juda khamele mo ka light therapy ka long ibu bi ikhlong hapo jong ka light ngi ai to ka light ka balong rong stem ne rong blue tang ka tok ane kenta ka kum ka jing don kam jong ki ka jing stem ka ja no te om de banan jing tiang e hapo ba ai ne ka light ru ki kime ki laban ai bun ki khlong ki yo thia bet long kim de ban tiang ken ban ong ba ka de ka jing smart mai yu ka ni kam don e hi
kadai bet nak benta jing bah jing kelung Hoi. but ban duna ka jing stem ki Hoi, hoi. kita yang kata dei ban tiang nama kadai hi pok hospital kadai ka jing sumar hi jong Hoi. ki nurse bat ki doktor ma Hoi. Kumut kani ka jing sumar kani ka light therapy te ka dai ka babiang na ka beta jongki. Kalau hum ka jing tui ki long kami mo. hoi Ba yo le si ki ong ba na la abu i khun jonga ha ka light nri kata kam don ka nyu ka jing ma nri ka dai ka jing singan bakin yo ka jing ko jing kia mo. ka jing net kalong mangisus ang hi kelung ka Hoi, ding ni hoi, kam dei hoi. kumta kadai ngi shupen sha ka light Hoi. bakan duna ka jing stem ke nama ka ni jing stem dan dawai dei ban di Hoi. dan injection bala ban kuat kadai bet Hoi. tangan ni kan te kam dei ka jing ang ha ka ding kadai bet tang ban ai ka ni ka light therapy kat kum ka jing don kam ju Hoi. kelung dei Hoi. bakan kuat ka jing stem kan nak Hoi. benda ka jing bah jong ki Hoi. Ti khublai shi bun doktor na ka benta ki tu ki jing batai ba bania jong pi ha ka bedai ba kane ka jing pang stem ne ka jaundice ha ki khulung ki berang shudep kha ngangi scam ba ki no snap ki le yo shi bun ki jing tip long ba jong ki tu ki jing puncha ki jong pi ba kin shim ki lat jing sumar bat ki jing yada ki ba biang khnang ba ki khun jong ki kin long ki khun ki ba koit ki ba khia bat ba ka jing san ka jing he ka jong ki ru kan long ka ba bet ka ba biang bat hashwa ban pun kut atat dengan ka program sa hisen pat doktor na ka akash fani shilong kit bok kit ruang pi ba pen nang bit nang biang ha ka kam ka ba pi tre bat ba ubulai nang bo nong tharu nang pen kup shu ya ka jing nang ka jing start ka jing shimpang ha pi ba pen la ban sumari ki ba pang bestam khamtam ya ki khlung kana bat pen nang yo shu ya kata ka bor ka bala ban ai haki ya kata ka jing koit ka jing khia ka ba pura khublai shibun sa hisen pat kublai shupen Parlo no ngap ha ka program Aiu Ki Doctor ki ong mata ka step ngilawalam siya pi ya ki interview bad i Dr. Kamwamangika Rapthap Paeditrician halor ka pang ka jing pang stem lani ka Jaundice ha ki khalung badang shudep kha la shim ya ki interview da i Kloisimon Kharsyntiew kani ka program kalawan siya pi na ka Akashvani Shillong Kani kadai ka Akashvani Shillong ha kani ka por ngin sngap ya kani ka jingtem sur bla ai krteng hasurok rong na i box star basil karmau plang
Pilayos ngomentan ya kajing temsur bala ai keteng bisli na I Benedict Henyauta bat kani kelawan spi na ka Akashvani Shillong aban sngap ya ki program ki banbun. Good morning, listeners. This is Akashvani Shillong, broadcasting on FM 103.6 megahertz and on 347.2 meters in the medium